ya utrai. Ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Ngila boy ya kasngi kabalay po henyu jongka jimpen kare jongi nagabenda kasngi burom Pentecost. Ngila duwai ngila pusan but ngila stangban idru ya umensiam bakui. Born apeng jumpi pila stangban snow hadukat no bakar dor umensiam bakui hakajingim jumpi. Ay utrai unang persal susu yapi da kabor jung umensiam bakui da kajingit I jumpi ya umensiam bakui. Pat kaderu mendakasngi kadekasngi ba Henryu jangka jimpen kray jangi nagabenta ka sniburam Pentecost banduai novena. Tuwad num kalat banduai novena sanang duai pen kray umensiam unsa penki im yakasap kapang jampi baro hapo jampi. Hakini ka sni laipo hinyu jangka jimpen kray jangi nagabenta ka sniburam Pentecost ngakwa banyalam yapi sya ka kam jangi apostol kabaar saw linang baar dekat basau barro kila dap da umenstriam bakui but kila stang ban keren hakik tin baper kumba umenstriam ukento yaki ban keren ko himen ko para kane kalinong kabaar jangge kam jangge apostol kahikai yangi syapang ka jingcia jangka Pentecost kalajayu ha kasngi burong Pentecost ki apostol rangkat bat ka Maria Tesoti bat kumba shispa arpo ngut ke brio ke donla bat ki dang duai ha kawe ka jingmut kawe ka mensiam kumba uji sula batai ke banduai penkare kila dantang kawe ka jingang nod hapo chongki ngiko bandap da ka borna baning ngiko bandap da ka borna baning te kila penpau ya ka jingi dia umensiam bakui kila lese kila bonsin kila duai ko mensiam bakui ni dia me lese kila duai koble ko pangi dia me kila duai ko jisu ni dia me bad kila pendon purom ya ka trinity bakui but kim shimla don kino ki jingtut ha ka jingtu wai jongki omdon mano bawan ban pentut yaki lese kim shimla mi na ka kamera baki pen kare kamera neng banduai naga benda umensiam bakoi but katba ke dang duai baki pen kare naga benda umensiam bakoi ka bor jong umensiam bakoi kala wan pau haki but yusno kila kentit kensan kila yusno yaka jingsawa jangkalle but she sent on kawan dap yaka bor jangamen siam bakui ha lor jangi iwai paiwai but ketelij ding kila wan ha lor jangi iwai paiwai but kila penkalai niki kabamot telij ding kilong ke dak shin janga jingwan ya janga men siam bakoi hala jangi haba umen siam bakoi dula wan hiar wal bala wan shongs hapo jangi kilas tang ban karen da kitin ka telij minta don bon ge beryu hakani ka juk ka ba minta ki artatin kiting ban duayaro don bon ge beryu ki artatin ya ka jing duayaro but don't roki bruki kat yakaba dua yaro hallelujah kiyong kide ki charismatic kade ka bor jango mensiam bakuit ka pelong yakira ban dua yaro yosno hakine ki por baro khabau jisu hikai yaki apostol kumno wala kandu yaki baki de bandon barabo yaka jingi ka ba palati ya ublai upa but deka jingi jangu jisu how blay upa kaba pelong ya uba rabor ben snamo ya bu te uno buryu uba yidia mensiam bakoi uba yo jimpen sle jangu mensiam bakoi ben 7 ya ro pendon burom ya ublay laiwe ladangim nang ban duwa ya ro ya ublay laiwe daka mensiam snamo
kalong ka dak lese niempat idiau belai bay. Umensiam bakuit umjuan telli ha uno ubrio. Habangi kren syapang umensiam bakuit udon ka sap ka pang hawu. Udon uso hawu. Udon ka jingai hawu. Ladangi tuai komensiam bakuit wan hiar halor janga kelem ka sap ka pang jengu. Kelem ka jingai jengu. Kelem uso jengu. Nimshim la tuai naga venda umensiam bakuit. Namar bale umensiam bakuit udap dak ki sab ke pom habawan devandon ke telik tin ke telich haba umensiam upendap yani haba pensla yani ni ha benang ban dua yaro namar kane ka de ka jinglong jung umensiam bakuit ka jinglong jung umensiam bakuit kalang ban hikai yani ban dua yaro nakin mau ko himen ko para ha ka por bangam patstang ya ka jing duwai kumne charismatic ngalong ubryo uba persya ha ka por bangalong brother ha din bangalong lindoro ngampat smoto ba syambang ba ban ngalayo mensiam ban duwai charismatic ba duwai kerpang ha mensiam ba kuit ha ka bangapet ya father chako MSFS ubala uba poi shebening ulong unong stang jongka jingduai charismatic la sangila banno ha ka northeast India padula longru unong ikai jonga pan nashait yoyi ba ulong upadar bashir hemha nisait yoyi ni kumgi brother ni pait su paitu yawo kumno ba udang hikai kumno duai Patenton ki por ngilar kikai ila karan bein ya uha padeng jongi namaru syudua ya ro haleluya haleluya Henry hadin ke jingkentang lindo hadin bangla treshi por arpor ha parish provincial jangala payanga banstang banyaso badka umroy holy redeemer redeemer center umroy hangda father chaka ilodon bangala stang banyo mensiam nawu Bad haba ula kelad ru ngala don renggat badu tengalayo mensiam nawu bad kadbang ngala stang benioi kawai pat kapor la payanga shakawai ka retreat bangalai shimben da ka retreat hakaba stang janga da ka retreat ngam shim kwa ngam sautanad ban tapti ngam sautanad ban duai ro ngam sautanad ban duai hallelujah But don't give por nga reki bein rui ki brio ki ba duai daga tin ka telich. But kadbangala poi shaka daga retreat center habangala late sham counseling but kawai ka sister. Kataga sister kala kliyanga hato father pi snautan nat na yam ban duai ro but nga on ngam snautan nat min shwa hendra minda habang yoyi bon ngot ki ba duaya ro bad habang yoyi nuksan na kinong yalap ngarunga trang hendra ngam chu yoshu ya ka tin ka telich namar ba nga karen bein ngarki bein minda habang nga angnot ben yo ngam shim yoshu ngala snausi bad kata ka sister la duai lang bad nga bad ublay ula plilad biang yanga Ublay wala palait ya tin ka teleja nga bangan dubyo yaro ya utray. Hadukat nas ngautenan ben duai yaro ya utray. Bonsin kadege jing sarong jonga kala pelong ya nga banum duai yaro. Namar ngalong uburi basarong. Namar nga perkan kane baro kamde ka kam jonga balle. Ko himen ko para kadbang adang puson biniam menda ya ka jingim jonga. Ngayoyi ya ka seng jongiru MSFS u Francis Disease bakuit ulalong nongyalap u bakarao mawu marwe ulalaban penkala kumba 10,000 ngot ki Calvinist ki bala kerlana kanyang Catholic siya ka Calvinist ka Geneva kaya ka ba pelong yawu kade ka jings it shirhem marwe ban late benyalap ka jingkong ojo Kinong sem jongiru ulalong ubayalap hadin ka haka jing pinki haka France ya ka French Revolution haba ka niam Kristan kila stang ban tolor kila separate keleng ula pinki yim ya ka jingim mensiam
Habanga puson minda kanika longa jingai bat ka jingkerku kerpang ka bangala yomad ha ka jinglong lindo jonga ban iyang hakama jompi kumne ngala ong shisin ngam nushu ban iyang hakama ladang ko ban keren yetu kana yano ngade ban raya ka kotsada ban ngapeshi pege ka kotsada lada omdan kotsada ngam nang shu ban yalap kindia turu don ki por ngala pinkot ya ka jingkaran janga shitang lendi namar nga klet ko himmen ko para haba ka bor janga men siamba ko it kala wan hiar halo janga ngala la ban long obashlur minta lada nga yang hakama jompi de tanda ka bor janga men siamba ko it ngala ban yang sakina ka benda jompi light no ya ka bor janga men siamba ko it ngam don kano ka bor ka bala ban yarap yanga ngal don di por banga shanya ya ka bor janga buryu henry ngala long obas rem shisha henry ko himmen ko para nadu ka por bangal stang ban kongo ya umen siam bakut shimla pendram yang shisin roha ka jingim changa shimla ailat bangan larain hakamat ki buryu ngasno sarong banong umen siam bakut ulong ko paralog changa umen siam bakut ulong uba yai batin lendi yanga haka jingim ka janga nadu ka por nga panmap na umen siam bakut naga benda baro kata ka jimba kala jongu naga benda kata ka jingkran bein janga naga benda kane ka jingrki bein ya ke sap ka pom jongu men siam bakut ko himmen ko para ngako banong ya pi ve ka bor jongu bale ka trekam borba haka jingim jongi haba ni dabda ka bor jongu men siam bakut hi haba umen siam o penki yem ya ka tin ka telli ni de ban sha ya umen siam bakut lada ublai umon ban trekam hapo jongi mano manga ban mapi ban kangla diabu bon sin don ke beriu ke bakang lad ya ka jing tre jong men siam ba koi ha ka jingim chongki lada ke ne ke apostol ke kang lad ya men siam ba koi ben tre kam ha ka jingim chongki da ka tin ka telich da ka jing dua yaro hatongi don ka jingait minda hato mangam laban yan hangne ha ka ma jompi hato ngalaban yalap ke pi kumne hato pilaban shampang ya ka sur jong oble hato pilaban shampang ya ka kerteng jong Jesus Christ ngemla satya Dei namar ki apostol ki sinran jango Jesu kila shashkor kila kongo but kila yedia umen siamba koi ka jinget kala roy ha ka partei baroka we umen siamba koi ulong uba hikayangi ulong uba penslor yangi ulong uba pensle yangi de nagata ka daw ni don kampans nawotu ya ka jinkar dor janga tin ka tillich ladangi pule ya kene ki ya ka shiti jongo Paulus bakoi shakorin ios no uong ka tin ka tilli kalong ka jingai kerpang bangin dupla ban duwai hau balai habangi duwai ta ka tin ka tilli ublai unang plila shushu yangi bangin dup tap ta ka bor jongo tinaga ta ka daw ko himmen ko para ngidon kamban hidia umen siam bakoi malla pai wei lada day lindo lada day ke rinium lada day ke repied ba ngide ban long ki ba shanya ngide ban long faithful yang ka jingkot jongo bale ha ka jingem chongi uble ula kot yangi ban long ki sakhi ban long ki nangyala ban long ki ba kit ya ka nam ka burom jongo halor chongi kumno ngila ban kit ya ka nam ka burom jongo bale light no ya ka jingai ya ka sap ka pom jongo mensiam bakoi bakaloi ban trai kam halo jongi ngimde ban set ya mensiam bakoi ban trai kam hapo jongi ngimde ban shu set ya mensiam bakoi badon hapo jongi Please not ko himmen ko para ai kane ka Pentecost ha ka laipo wai tarik May kalong ka sngi kaba ai ladingi wai pai wai banya trelang badu mensiam bakoi tongin pendim maya ka balang tongin pendim maya ka partai tongin pendim maya ka jingim jang ki brio ki badon ki babon ngot ki bangop ha ka jingsuniyo ya ki pop lada manga pad mapi ni kangla dio mensiam bakoi samanoke balaban traina ka benta ublay lada manga pad mapi ni snow larain ban kongo ya mensiam bakoi yanongin kongo yanongin ska yanongin shashko ko himmen ko para nakataka daw ni don kam ban idia mensiam bakoi minda ngamla ban kendai ya ka sur jong mensiam bakoi lada nga kendai ya ka sur jong mensiam bakoi ngalas ngawutu nganum lomba seiso nganum laban yarap ye kiwe nganum laban le eye like no ya ka bor jong mensiam bakoi
Ai utrai unang pintray kam halo jang iway pa iway. Ay unang pensle yang iway pa iway. Ay unang ay boring iway pa iway. Ay bangin long ke bala kare. Ngilong ke ba id yaw men siyam bakuit. Kenapa? Utrai unsa penpau hangi dakasap kapong jang men siyam bakuit. Lesengan keren happy ya ka sap ka pongjong men siyam bakoy kaba u Paulus bakuro lahi kai yangi haga shiti baningong jongo baningong sa Corinth kaba kadar kaba South Terter baro ka sap ka pongjong men siyam bakoy kalong bante iya kabalang banyarap ya kabalang nakabenta ka jingdon kam jonge paipa Ladapi don ga sabban penkoi, ladapi don ga sabban yalam, ladapi don ga sabban yaitu lupa, ladapi don ga sab jong ga jingai, ladapi don ga sabban be ya ubaman, ladapi don ga sabban shong ban dua yasai, pintrekam, haba umensiam bakoi upersad eye, tolomba kaloi ben pediang, tolomba kaloi ben penki im. Ba utrai unyo ka burom lemba jongi ay utrai unang pinton burom yapi lemba ka sap ka pong jong men siyam bakoy nagabenda ka burom jong ka balang nagabenda ka burom jong ka partay baro ublay unang kerku yangi unang penslay yangi da ka jingit ka jongu kotrai Jesu kabangila jan poy ya ka sngi burom Pentecost ngidang trang nami bamendo penslay yangi iwe iwe ya baru ki konja me ki bashimenta shirhem nagabenda kane ka jimpen kare sngi borom Pentecost ai baru ki kon ki bas ngabad ki duai ki ba pelong ya ka jing duai kinang dap da ka bor jong men siam bakoit hapo jong kiru ai ba kinang yo ya ka sap ka pong jong men siam bakoit ai ba kinang duai da ka tin ka telli ai kinang yala padeto lupa ya ki baro ka ba mekwa ban penpau ha ka parte ai ba kilong ka jingking jong ka jinga e nagabenda ki himmen ki para penki im kotrai penki im ya ka rikasi hils barakawai da ka bor jong men siam bakoit amen ublay badon bor baro en karkuyapi upa barukon baro men siam bakoit amen